Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka Lumpung Yelek Football jong ka Rbdsa Super League kabala penyai de ka Rbdsa District Sports Association mentakas ngi ka arpu hundre tarik urisau kala yo ban Sdang no ha kabala wan ban plipat ba ya kini ka Lumpung do project director jong ka District Rural Development Agency Rbdsa District Uraja Brahma ha ka jingelang kabala penong hamaran yelek jong ka Umsning Patarim ha kini ka sngi da sakilang ru da Block Development Officer jong Umsning CNRD Block uba I Lingdo lembado District Sports Officer ke Rbdsa uba Bobby L Nongben haba ai jing kren heng ni sngi Uraja Brahma uba long kum kongsan ulo ai ke jing ero shiki nong elam jong ka Rbdsa ki belala ban perlong ye ni lempung ye kai football ka belong ka rensan ye ki samla ye kai football jong ka than bakin yo ban sei laki jong ki sap ki pong bat bakin nang ke shaprang ha ka kam ye kai jong ki ulakin turu ikinong yelek kai bagi deban long tiba minut bat ban yelek kai bha namar ba ka kam yelek kai football menta kam dai shu tang ban kilan met lani ban yo ye jing ko jing khia henry kala dai ru kalat ban kamai jakpo bat ada kina samla ki le bha kin sa shajit ban ye khun gi lumpung ki ba kham he ha ga jilna bat ha ga ri hi baro ka wei Shishula ong ru baling ba kani ka jingkilan met jongki kila ru banye khonya ka kam sarkar kum ka kam pulit ka badan kam nya ka met ka phat ka ba biang bat ka ba kot bakhia haba phar chi jingile kai Sdang mentakasni ka ba khon ha padeng ka Kynhun jong ka Kynhun Umran Sports Club persha ya ka nong thamai Kerdam Sports Club la yo I ba ka jingi khun ka long ka ba itanat bat ka ba ya khat bha namar ba baro art li ki Kynhun kele khun ting e ban sei la ki jong ki sap ki phong henry hedin ka jingi khun ka ba ne kum bakat to ka ni por jong ka class stem ka Kynhun jong ka Kynhun Umran Sports Club ka yo ban pen khi nung kong ye ka jar da ka ba thep shiko la not ha ka class stem kalbah ka kalamit pat ka Kynhun jong ka nong thamai Kerdam Sports Club kala yo ban pen phai kala bat ka jingi khun kala kun no hapdeng ka jingi khai da marshikol bat haka super league dan pra hendreng ngila disqualify no ka way menta kisa sanyo dengan ngai babaro gini ki tim ki baya simenta akan eka league hau arpulai menta ki don kuma 75 ke ye baro te ka jinglut jungi ulong very huge sir very huge man laki league mengi perlong om duna kadwe kad arlak ngialun dengan ngai skamba kene jingi thu kam dei ngapan tapi kita siap tu sah, dengan siap tu, dia kami semua lah, dia ni orang ni rapor, ni baplas lu, way nak additional SP jungi bala somthai, boleh way nak vice president yang di bawah bar, ngak komplain mana, boleh si bonsar, bapi dan lang bat ni ada rapor.